Kene gade ka Akashvani Shalong, hakne ka porngin walam shapi, ya ka jekren, ban kid khot jong ka kanhun nong ruai, nega ban, Snow White bana Shalong. Kid khot jong ka kilong, iba Donbok lang rinta thiang, ba Ambrose Timothy Karhujan, ba Ron Cooper Warjri, ba Penshain lang El Linkhoy, ba Really Linkscore, ba Ditrawel Tongper. Aliken ngin ya sangap lang, ya kane ka jekren. Kublai fi barok ki parlok nong sangap kalong ka bas ngok ben shika de mark banga kane ka studio kane ka por ini kendo ban ki nong tem jong kane ka kan hon rai ka ba pau ha nado ki sam khat khandai spa khandai po khandai hadu menta kade ka ban ne ka kan hon nong tem Snow White ngi so ka ben shika de hang por ngi don ya i ba don i bar long we na ki nong sedang nong seng jong kane ka ban bar i ba timi kro jon ro i ba shen hadin ba sedang ka ne ka ban ila long khot jong ka don rugi dhot ki badang kham thmai jong kane ka ban ki ba iba Ditrawel ba Really nang ta don ru iba Penshain ba iba Ron ningko eng prismai pi baro har portion ka je kren ga jongi ningko ni pa shoshi ba don belong o we na ki nong sedang ne siapa ngajing sedang jong ka ne ka ban ka jong pi Snow White ha ningko ka dei ka jing yelong si porlok hapdeng jong saut ningko idon i ba Jimmy Masar bam kwai dor blame nang tai don ba jum kdo nang ta ba i ba Marbiang Masar te mangi pro saungot ila de ki ba latem lupa ni ki we pat ki kanhun tem ten re nomor bangi sa marjan ni poye kendo bat ha ka jingi sutuna chi perlok ni don kata ka jingmot bangi de ban don ko we ka kanhun tem i ba Marbiang Masar ki kentri ano te ni ya chakmat manga i Jimmy Masar ba jum kdo kidon ki we ki members pat ngas ngode bangan yathu kerteng jong ki nomor ba kilong sibanta naka khana bat naka nongrim jong ba jinya lanti ru jong ban gitres pening kong ni si ong i Lombok i Alan nata don suwe gitres i ba Riker Swear pam ko ai dwar play te ni don we keyboardist menchuaru Aldos te andre kini par khot tan ki pala khlat ri bobon namar pa kumangilong ki nong tem po shlong ngim na shlur than ban ye plet jimut than tang ha khatem ko put namar pa andari yo brio yo de ngi hap khat i ga bala bat ka bobon ngi hap ban no ye khatem chedien te ngi ya lenti kumta ban kadeu snem arajar iwe ba insa join sa i ba manfulsan lingdo bam ko ai dwar play timat baklang snem arajar iwe ki banai ki bakham chedien le arajar ar ki banai ki bakham skmat bangi so comment ba iswan yasno kti lang sa i ba timi karujon bat kadai nadu ta ka por ka bangi sedang bandon kata ka jumut ba ngidi bandon ki jing roi le jong bat kumta ter kat na mix nam ki don skini perlok ki belawan ya rung lang ban ya don benta lang bakaban yung bagkadi ka jing lang perlang to ka don ka jing ya te kular kum ne pishu ya sotonat ya tem la ka tem ne pishu akut ktin kum balong ngim ja bedu kasin ya akut ktin be kum ton ne pide ya don jing tho na kum ne ba don em ngim don kum kata ga jing tho andre ha ga jing ye solong si perlok ni so dei ba ini ya ikani ka kam sa khaman bat ngim sim dumut dur ba ka kanhun tem kan ne adu arpsan snem ta kadai bi ka jing yelong si perlok bat ka kong san tam kadai ba kinong stang jing ni ka ban hi ngidei hi ki bam dan ki we pa kisam ngi su thu kadai tang khani ka ba a jing kmen bat kan ai ngi ta ka nam ka buram hakmat ki we pat ki brion ta ka ta ngi so dei ban ya bis khmat daga jing so yelong si para yelong si perlok ka kerteng pada kumno pipoi jer kerteng Snow White kadon kano ka jingmut shaldat iba ai kini ka kerteng ban idi ba Marbiang Masar ka jingmut jung kini ka kerteng kumba ong ka tin pereng literally kamut ba ka debi ka yor nrai ka thowi ka jinglong bat ni so ba kani ka kerteng ka biang ba namar ba ha ka por jinglong samla chungi ni kwa bai ban pen is ki brio mangilong ko mangilong ni khot bai ko mangi khot ngiya be ko mangilong ipin ibe ko mangilong ba kibru ki ibe ko mangilong klem da don kanu nu jing arsap ba kata ri jing tu pangibo i kata ka kerteng tong ini pa no pressure ba timi kum we na ki balak rimai ma po ka ban ne yeso yangi ha ka snem arhajar sa ora pemi ya ka album urang da jet manu ba producer ka tu ka album ne pang para khot jong ka ban pi producer kum no ne pi ha ki tu ki por man chuan dai ka ni bangin wat ki ta ki producer namar ba ka jing ka bangi siam ka long ba ha ki tu ki por ba phin ong le ba phin rai rock te ki bru ki la arta tin lupa nomor ba umdan hiru kata ban ong ba jin rai rock khasi nila persang katukan ni bangin wat sponsors tang ba ngim syam yo te kamut ni sialang hi si perlok tu
hakaban ngisia kan show pisa kat bangila ki bra tray ngi ai khambun ki bam pat tray te bapli kin ai ne ngisia kan show ta ngisia produce hakata karukom ndai mda don ban ong ban don ta legal producer ya gini ka album kan ile hi da ban baro khot ka long ka jing tray sitom song ka ban hi Deh, nak kamtam gitu por ba. ngim Dan ki manu ban mi sakmat ban so turu ka namar ba man shwa ka long kumta namar ba kampat long commercialize te kampat long ka business ki biri ru ki dang semjing bakin the ka pisa de hakata ka rukom ne le si kadon pat ka wei ka daw ka long ba kam yalam shunu ru namar ba gitu ki porte music ngi shia ngap len ban sngu tanat yeladi kalong kumta kai ne kala pher ko ma ka ni ka pon ma ka juk muntapan Kadai ban shwa te thai ban da tem than la ni roi than ru shamai mo hi. sha mai hieng hoi glet no ka ta ka produce pin pan pisa na hieng tang spo tang ka nong ni roi la sha be na hieng Kadai. Mano ba thai ki jing roi ba tmin mar ba pi roi me pi mano ba thai ki jing roi pa i de. thau i ba don I thau ri ba don. thau ba don ngan skren dian tamo Hoi. ngali jing sisa men shuang adon ki jong ki ban te ngasit khambun pendet por ban sngap i jing rai english baro hi ngi lu kumta te henry kalong ka ege ka ba sngo komen ban poya ka ban snow white bangala jio sngo ki bakila tema ki fit wei artli ki fit ngala late apor banang don i jio dang rai jio nga jio sngo ka wei ka jing rai maulan nai ba ki tem ban ngas ngo tanat ba bangala poi le ka ban ni te long ngada sngo tanat sibun ni ken tamai ki jing rai thau lu di don wadi ka sur nya thau lang bat i ba man full i don bat manga tamai ki jing rai bar khoi thoi don Ba pi roi kan ba pi stanat nak di album balade mi. Malon nai pi am ju sngo stanat dang don show ni kidang don ki ba sngo Tang ko tanat bai pada. Lai no malon nai pada kro. ya ko man sim Ka jong ko stanat ma. Ki ka ba don halan det jong kini ki jing roi pi la man I ba don ila ban sa patai pi la ban patai shoma pi kin dia. Ki ki jing mot halan det jong ki jing roi. Malon nai bat ya ko man sim. ka jing mut jong ka jing roi kum ka ya ko man sim mo kalong ka e ka ba batai phang ka jing sku siru kalong ka e pat kum ha ka jing roi maulan nai pat ka batai pat phang ka jing ya lenti jong brio ha ka jing im kini bro ar hi kilong ki jing roi ki bada kit jing mut hadu kata kata bat ngada sngo tanat ban roi ki jing roi klem ka jing ya hang no ru Ade. te teng ka don pat ka por ba ka ni ka jing roi kum ka ya ko man sim mo ka pen kan mau pat ha ba ngi du no ye ki bang i kham tam ha ka ban jongi kum i ba man full ba jimi kalong ba ngi la ya lenti de ki pop house na mem ki don wat ki por ki banga ki wa stage saran san ngan roi ka jing roi ya ko man sim kalong ka jing kini ya me ngate nomor ba ngadu iki parlok ki bang i ki bang ya trei kam lang bang bangin mi ki kum kini ki jing roi ki basnan te kat dang ya ki sem kum kadang kata ki ta ki jing roi I ba don pi ba thau. Ki ki jing mot ki ba khambon ba pi bu halan det jong ki jing roi ki jong pi ki ba don ha ki album orang di jin. Amar nga one nga background ka ba te ka literature banga hikai English literature ru te ngana persiang man wanra sibon ki jingmut bat ki rukum tho ha kani ki jingruai kamtam ki jingruai maulan nai la de pipek tu ki jingruai ka tu jingruai kam dan chorus but kadon be tang sound cut ba ko we pa ko we cut jong tu ka jingruai kadon la ki jong ki ting shop ki ba ha cut ka ning kong ka kren chpang we ubrio ka ba ar chpang we pa brio kren yo ka jingya nanti jong ki brio saujat ki brio Henry ka wei pa kui ka kat ka kut bet daki kan tien ba wala da ka jing im ubriu ka kut wala ka jing ya lem ti jung nu ubriu ka kut Henry ka don ka jing ja ka mariang ba ha ka porman step ni i bet yikini ki umjer ki bawan ki longkum ki maul nai ka ba pen kan mau ba wala da ja kum nu ka jing im kan yai tulun bet te bat ka jing wa ya ku mun sim pat ka de ka jing roi ka ba phila ba no tien pareng ka kolat mo ka long bai ko ka durhe ka ba phi don chi bon tali ki dur hang tu Henry ka de ka khoras pat ka ba long kum uksai ubate ki tu khat bar khat bon batai bet shapang ka mun sim ju ubrio haba em ne khamtam haba yap ka habit banya chikmat kum ba ong hai ki tu kin tien mo ba wala don ka jing mong ru Henry phiap pan ya be chikmat ban pen pernai ye ki jing mong nomor ki jing mong phimla on pentam Henry ka ba phila phile ka de tak mo phin pernai ye jing em lo jong Ka ki ba wan ni ban ai man si mi pi ba don ban thai ni jing roi. ka de jing kendu ha jing em ki ba pon Henry ku mong ong ai pi ka de ru ka jing puli ne ki kot ki ba pon ki nong tho poetry pareng bat kasiru nang kata-kata ngayo ki jing mut bat ki don ki jing roi ki belong ya dei ba bat ka jing ya inti chunga po ka jing em roi kum ka jing roi hayin ipa tu ka jing roi ka de ka ma thau kerpang
tangnya lai pa ba Gini pa no shikini we pada ki parod khot ki bedon ang ni athai ka ta kila soling a ka ban shong to mo tingin ya pa no sa shikini to ngini ya pa shai ba pan shangan chwa namar iru we na ki badang am shen nang ta sai ba ron ta ba reli ba di travel kini ki long ki khot ki bedang kham thmai ki badang 1 year eso kham hadien bat kan ka ban Snow White ya thu ngi ba pan shangan iba ron ru ba reli ba travel kum no pi poi ban ya so ela di bat ka ban Snow White ba pan shangan chwa mga ti hadin bay lak klat i bahap ngashi ka advertisement ba ki khot audition ka ban te ngashi so kwa ban legend te kham tip ira ban poi ban long kum ni kan nastanat palat ba ron Akan mau senam Arjarsan ni batimi khot yang ong supaya rap leman sni berrelease album ban pintam keyboard semua nomor itu perlong bana dom swa ngalet ban rap na tu po berrelease itu album ngapai rap ibat ki tena tak jing rap na ji tu perlong pui ne senan hadum ta pintam tena ki kan reli ba Kajinya don benta jonga bat ka kenuhuni kadina do usnam arajar kan riu hakat ko monolith festival te nga poi banyatem bat kiru kadai ling ba jong ibadon hi ba ibadon terwai ngai ong pilong mo ban pentem kesing no na kenuhun jongi ti kadina do at ko por hinga don benta tad adu ini kisi benta di travel ba As tang mentem na do stem arajar kat ar hakapor ba atrai kadai ba stomi ba jimi te ba don ni wan kendo ban khot ban tem lang mat ka ban ti kita ki di kijing poi pi ban ya kenduk lang ban ya net lang hadu ki simta kum ki nong tem jong ka ban nei pasai yang ba pilit le eco audition hapor audition pi rong mo pi ki yo mom don chure kum ketua namar ngala perform bunsin hashwa ngin kadam katu kan ni bands te katu ko por mga tam changa yo ba ka vibe mo ba batam bat ki ngas tan pa te ka shuya la ka ya kan to pi tam man shwa ki we ban pi tam kum bangi ti bi belong kan ki tang ka we ka ban kong ban permi de ki jing ka si ban ka si ni right cover lut bro khoi ban nei ka e na kum no tem de ki jing ka si nei ka long kum no ka we ka jing shem jonga long phera namar nga shit tam mostly metal te long kham long pher man tam rock khasi te ban tam ru bat ki jing tam khasi te jik su jonga te ka long tak namar ba ka de ru ka rock band ka ba de fusion rock band nei ka Snow White te ai persai lai pen so kum ta ba ron pade pi kum u keyboardist ne ki keys yang pi ba tem lang hab ya tem lang ba ki jing tem ki ba de ki jing tem tan rai ki jongi ka du taralan ne ka sing ka ba pi ban ron kam la se ka e ka jing so pi ka style ban fit bat ka jumai kasi ha batem keyboard nomor nga la ya san na batem classical no ban rit batem classical nang tu dangal kham he apoi tem rock to rock mut di purple ki dream theater gitu gitu nge poi ba jumai kasi pan kadan keja jing pera kom yak beats ni tai hat kal yang ban long hat kom ban la ban fit in ba jan wa kan don ni ke jing e dei na fila tem pa la ban fit in pan ban kan stanat ke wa kan to ya pa sho she de travel mata pi pada pi so kum no sngot nat ka namar ka drums bat ki bon jai pi kini ki sing ki long ki dai ba bat ka drum beats ke primar ba ka skit sing ya dei ba bat ka drum beat hoi long la ba pan ya dai ke te long start ban tem ro really de tamarwe upatem ya ka sing la ne du tara ne ta pi pada ka e ka jing so pi ban pen ya biang ha ka fusion bat kini ki jing tem ta ka jing sko jonga te ko ma kat ka jing wai rang da jet ngiya ya ka skit jonga shat wai ngas ko ba ka ya show ba kam ta ko tu jing wai namar batang la tem ya ka tu jing wai bro ngi lai kende namar kala pen ki lupa namar ba de ka shat wai tang la yo snu itu bro ipat la yo shong shit pi so don jing e ko no ngi lam long ba ka ni ka octave da si jong ki jing tem kasi kum ko du tara ka don juna na ka biang he bat ki jing tem kum ka electric guitar ka keyboard bat ka drums ai kalong kum no pi batem ya ka jing tem tan rai bat ka du tara ka gitar ka ya hab ni namar nga hab snga bi ka tuning joka kum ya ka du tara ngim don ya ka ta standard tuning bangi oi du tara ka du tara ni tune be kat kum ka tu ka sur ka ba kwa te ngam da don jing e tan ya ka du tara ruben penya hab ri di jing tem gitar ke to ina pai pada sa kini ko we ka banta ma manta ki jing rai ba pi thau ne i ba don hi hab ban juba ka ne nomor ba pi di nong thau jing rai te pila le ne em ka copyright ye ki jing rai so man juba me ta na klep ban juba hi mene kandiat pi ni ga album ka bang pen ka compare nomor ba ni hab man khot ika ka wangi la wan khtin pareng ka concept album
kaba ngimdi bangi shushim jingrwa iwe na andre kawai pakui ke jingrwa ya tu ka penibet ya ka lentia badi ki snem badi ki jingi kendo jong utau tengshop hapo katuga album ubangi ai kerten urang dajien tingila panong baka album bro koi hi kadika khana shpang jong urang dajien takadao ngidon ka subtitle hapo jong tuka album urang dajien ki khana hakisur jingrwa kata wang sultan tam hagabai de kani ka ban ka de ba hadir arpusan snem ka jingya lenti ngi yo i ba ki bobon ki ban hapo shilong kimle ranchu bantem ki jingwai khasi nomor menchwa amjudan ban ki banuat bantem ki jingwai khasi nomor ba ngi le shubut teneng ba na station sepni andre ho ngam donut e ban kam kanti ba ngi di mangi basdang ki ni andre itnat pat ba ki bobon ma ki ban hapo shilong ta ki persang ban tambe ki jingwai khasi but tharai le si kani kadi ka contribution jongka Snow White sha kani ka history jongka jingya lenti jongki jingroi khasi le se kan dei namar ba lada pi ong ba pimnut ban kam ba pi dei nong sedang ru ndai pi nong pensapriang ya kani ka rukum tem rock henry ka kentien bada kadi hida kentien khasi pila bojena copyright ma kli banjuba be ta jingkli jong pi ngi pi kum ba yong ngi nong tem hapo shlong ngim na prakhat than chipang kita ki copyrights ki kenwa ka kongsan ngi kadi bangi yo man ki poran san bat ban panish ki ba yak sap ki bangi don bat ba ngini ruai ngini tem kumba kalong ti na kata kadao ngimju prakhat ban bu ya kini ki chirwai po ka copyright act kabangi shule aga album kalong ba ngi shutho ba pimbit ban tem la ni ban broadcast publicly gani but ki rights barokhat ka dei hi jong ko ban tang ka tangi le ti pibu jing thwa bana kum ko documentation ye ki jing rai ki ba pitha ngim don kum ka taru ma ro ki bubon nangi le pida prakhat pengin bu documentation haga dur jong ki musical notes kum nim tai bubon nangi le ngim don ka ta ka sap te issue ya kum ni kum ba lo pp1 na ka background literature te pibu haga dur poetry ke ka sulong me tang haga dur jong ki kentian jong jing roi be to nge phash ba ron ba ka ni ka ba de ba ka piracy ngi ju asno ye ka ni ka piracy ka ba la yam ye ki ba bon amta por ba penmi le ye ki cd nai hato kan ni hakini ki juk ni si manta kadang don kan ni ka jing e kham tam ha ka ba de ba ka ban ha ki por men chwa mu por pa dang don kini ki duplication mo ndala ada record ya ka jin roi ada master ki duplicate man dia mo ha ti ki por teng i ki ton jing e ki ban ni ki nong roi ki khammat ki jing e mar ba ada layo ko ki cd la mun duplicate da wasuk ha ti ki por teng alap ba ki nong roi kham tam ba mi ki cd ki do nong men ta pat ka por kala wan pat ka wi pat ka jing e mar ba ki jin roi ba mi men ta pen mi cd mdan ba thi chu cd ki brio men ta klat tab ba po mobile tab po pen drive kata jing e te mata bun ki ba mi jin roi ki pen mi be tang ba sutanat shubu po youtube te youtube ru atrai mon banyo kinja jimatoy nang turu simpo de gisnam te takada hagini po mata pat ka ta ha tur kompat la rafit mi jin roi ru mdan jimatoy shuken ki jing e ha jing lenti ki pi ki de kita ki ba bon ma nei nang ni jakhma ba ka jing thmu jo pi dang e prakhat ne kum no pi sngo alo ka full concert jo ka ban be ni phashon no ki ni be dang kham ma ki du khat mo to nei di travel shamanta concert ting ya tem hi man ko por hi ban ong bat concert ba organize ka ban te kam paton kai tam ba ki concert ki ba organize ki wei organize ki wei pi dang perform kai na perform hi ni don ko ga concert ka bang khat ka ka spirit of folk concert ka debi concert ka bang ni organize hi mangi ka bopon hi ka jinglut ka long mangi ki don ki por ki ba nimla ban kot sha ka ka expenditure le ka jinglut teng teng kan mau hosnem arajar ar ide no ki tiket tang spo tang karu tang ban ya biang bai trai ngil pnya e ka concert la laisien henry hadian kata pat no ki jing e ki bobon tingil sange no ya kita ki jai concert henry kumbi yong ditra ngim sange katem la arsan snem ni kham sange ni tembe pikirun san be tam ke jing ko la se ko bon ko ma kre pi ba karan san ko pi pen long hin ma pin daga ban ni ke em ki don ki snem ki bangila sange rumo namar ba ki jingja ka ban kum ba khlan no shua i ba jimi nang ta ni up bangin yo i drama i klat se i ba manful te ki snem ki la shu bon ki bala shu de ya kita kan na kata kata long ni sa slem ban wandur ki jingwai ki ba thamai ka kham simpor mangiyo ai ki riu thamai tangi haban ya trelang bat ki le si kala ban khamlong da kumoi pat kamlong shu kum mangai trei bat i ba man full kamlong shu kum ju habangai trei bat di ba pachngan pat to khndian ni ba pachngan ni ba ron ba really ba de aging so pi halo kan ni komentar ni don hi jing roi bingil la le mai ting sedang le ba sho halor kan ni pat long
ki jengmut ba la don lupa jong iba timi jong iba don kemangat ngakloi ben sim ngat nyele ben penwandor kum kata ka sound jong ka band ikin kata hi ki don ki jenrua jong ka ban ru ki bathamai ru ki ban supply hi thraya tian ka to ni por te kum ka ban ru ngi don hi ki thmu ban le jing sa ka mau mo dap up san nam tumolong kalong tang ka je kran jok menta ngi don kata ji thmu kan kumba orang gini ki parlok ngin sa pelong ya hawi gas ngi tabang ngim tip lanu kata tabang ngin pelong baik ya ka concert ko gi organize Waron kendian hatu kan ke digital age ne ka yaram ne ka bojing ya phi kum ka ban kalong ajat mo jing rap ka don ni ka jing du jing toy ka don ni jing rap kalong ba menhakan ni ka digital age meta ki ban pana kandong tamru ki exposure ba mta lagi don sinong kandong ni ki don sinuru link ba youtube lang ki exposure kan mlai ko pon sha la dang ko ban pen mi ke eru ngi hablech media ngi haban kar pa di ki ban pen i video jong i kum ne ta te ko ki lang kan ni ka digital age chai rap ba ni ki do nong ba kalong ba mental mi album bu a youtube kan chimpor ba nyo jim toy nong to kata long kan do nong kan ko lang ka ka ba don kam ban long kum unong yalam jong ka ban ba don mo ju kren pinchai le mo te ngi ka ban ngim do don shao to pang yong ban leader no ba ha ko wi pa ko wi ka ransan ka bang item ka shonga ka jingi kendu jingi ka don teng bi ditra I wa dang khana du nangi ru teng yap yalam mi ish kman no ba ka di ka kontrak jingi nga so tang ka wi ba ya kanu nu ka kunhun ba kan ne he ka di ka jing buram mar ka lyang ba ka di ka jingi mangalap bagi bubun ki ban sa po shalong watcha brisep ngi ru ki pat ki pra namar kadon ka jing sarong pramaki kabangila panong tin pareng ka ego lesi kawan na jing long trai jong wei pu wei artist marbo artist udon na ki jong ka jingmut la jong teng ni hap sop jaru kana makan ne ka kunhon kata ka digi jing jong wei pu wei artist marba udon la ka jong ko sur la ka jong ka jingmut la ka jong thumun ta ka da ka ba ba kin ne Show po artist ne show vocalist jong pi ina pa shaki ne ki parok ki biatem ka ki ban kam ban long ki nong tem jong ka ban don kam ban stu jing mod ban ya trailang ban pois ka thong kata hi ka jing so thu jingmut ka jing ya burob i wei bat bangin ya ni ya ki jimakla ngi po snow white is nga long mispara dan ko pole domru ni wan biang sita ka jing ya su jimut kan na nu kam ka jamru banong man ka di bele be manga ka di bele jing ya kut lang collective decision la shlong no ma ngaru an ban beng ya ka jui ka di kata jing ya burom iwe kang ba ong ba don kum jong ba tem bi ba don ki la he karta ban ngi li dak long khna le ki sim bi ngi kum balong ka jo ka di kata sebeti mi kum vocalist no nong rwa jong ka ban ka ki ba don kam ban long unong rwa jong ka ban ka badon kam hi unong roi te long la long gum u commanding officer te namar ba kisit ong hi unong roi di front man kamut ada u front man ta wayang shakmat uran no shandien te kamut kinong tem le te kila ja lupa kan kum unong roi ban ya lam ya ka ban de hastage hakiran san menshwa nganang kham khana 4 sngu thu bahai kata nin dala khamrang ba sngu thu ba unong roi udai unong ya lam ya ka ban haran san kibun kijing mo namar ba le se ha unong roi teng ko mga syamila dia mo kadon ka sngi ba karandang kam da biang kadon hi ka jing sir ta nyalam kum noi ka ban tamba hakita kiran san pat hap ban le ba ikata ka kam ka bla ban shet kadon ka por ba haka jing pang ka jing sitom mla ban i lendet pa di ki perlok hap le ba ka kam ka ba di ban ne pen biang ba ila dia kan kum nong roi kata ka di ka jing mga syam bat sa ka wei ko long kum ni ya ka sur jing roi ru le se ngan ban biang ka album ka ba man shwa ki jing roi ki bun ki bla tho i badon bat ki lai pen wan sur lang bat i man ful tenai nga tu ki por lok nga don hi ka jing nang ban tho i ki staff nutrition mar ba ngala le staff nutrition lesson sapo art and culture nganang kan mau sa inong hikai keteng iba so lang ngadon khendiat khansoi da dai kum jong i ditra kum jong i singan bigilong very fluent kanya ka jing tho i ki music notation ti ha ki por ngale kum no ngap pen sitom mila dia bangan tho notation mar ba ngimla ban record kum le mata lada kim biang apan kala si pen kala kawe ki jing roi kala ban kala artayo lai tio kumut bakan dep te katar ko de ka jing yu nong roi gen ban pen wan ni ka sur iba don bena pidon kan no ka jing tip jing sonto chma ka music na ka de ka sam ba pio no du dang ret ngari pro postnat bai ka music but kidon ki por ki ba teng ngi khet du dieng ru ban mudur bagati ka gitar ngam don kanu ka formal training ha ka music bagati be daga jing yo so daga score but ka jing tit jong ka man siam ka ba khnyat ni na shikmat mangadi ban ki horin san ting tip menta mo i really editabel changan but i ron ro ta kina pila puli ka music ka kham yaram ba ayu don jing nang tip khendiat ya ka music ni da ma pila la ban puli ya ka music ha be don nang rengkat bat ka ban ka jok pi pensan ka yarap shibun namar kumenta
ka kum ka jing roi hap tip ki chord progression ki skills kum tang ila tip lupa kala dei lupa kata ka skills sop shubo manta nganda sngap tu jing roi ngala so thu bangan haban le be ha to ti long tai banyak hi formal education music dalam poi haban ka rap hasibun mar kumbong bab chan ki skills kumi batem ya ki chord progression ndala tem kum tu ting la su thu kum no banya long la pule kan formally hoj dai la yo ji kai ka yarap sibun namar komong iba ron man pitip cheno banya hang no pin sa nge hang no ka kut katai ngak dayok ji kai kai rap hisbun namar ba teng kum nga drums ngabanga klet e ro da kan mau ki jing tho notation te nga kan mau kan ji ka e ba nga tem e imta por ka nang ya khat du e ke ai ka ji yo I jong phi ya ka jing don jong ki rok ban ha ga ni ka por wa menta bat ke la we ke ban dang wan to ni sang shona e de trobal menta rock band menta hi kila kham duna thang ba kermen ba kin mi shu ki rock band ni chai pen sanga khade ta ba ong yi ba litra kwa ba menta baro ki khna ne mono ki ba kwa ban tam kin yat be kan ni galenti ban tam bat ka ban ka tai hajung pe jonga ta ka real talent ta di ki por men shwa ha na perthai menta pe ki nong tem la long be technology ben ni ka por men shwa ba shim guitar ba shim ha practice man gas ni hablik shapo ki music cool ma pen learn ri menta pat pe nga ngai kamba kala isuk palat man mi music mono ro la mi music su shong hayeng adon i recording ba mun malam tu ap mi film tip la don shan am ka stop bagi ong perthai ka bopel dun mo te nge ji ba kan sawan gang ka por ni yo la ka pali tai chai ba ti mi pa de menta namar ni la kham ya lenti kham bun snem la yo I kita ka jinge pherte ngam ta la life sau snem la ya lenti ya ka parwai long ha ki por mun shwa ki ban ki long kumno ha ki por ngi don ki fit teng ha ki sitio ngi don ar lai saus ngi lenteru ngi yo ban pet kita ki ban ki ba bun hande ha ki por menta ngi la duna ha ka digital system ki mi sakini ki auto tune wat ki don skill lip syncing te long ta kan ban ong ban pan kiwi ki rock bands ni kala kham shitom te kat banang ya kisnem kat banang biang ka technology kata dang shitom ban itu ya kata ka sap tan rai menshua ngiyo I ya kata ka sap mo baki don de sia karwai ka tem ngiyo I bahai kata nai ya ka por man ta nei ngimtip te ko yo ka tin phareng real talent la shitom ban identify ki hangni ka juk manta to khadu e si ba don pi lap ba jing e hi bupun kam ta ma chai priu jing e kalong ba ubun pa ba hi long musically literate don ka jing tip ka jing nang spang ka music andre habo shop music ru ka shulong be tang ba shu sutana ban yo ya kan thi nganum kno ya ka pateng menta ani shu su thu ba kadon ka fakium le ni ka jing thali ha ka mansiem ka jimut jungi khasi ha ka bhede ba ka put ka tem bat katha ka long ba ni shu sutana ban ya kan thi ha ba kadon ka beat bat ulong ko bong bob dilen ngi long tang kum ki pui ki ba shata shaba be le shata andre kala de ka por ba what a school ba ki college through kiriban pelong compulsory ya kani ka jing puli ka music khnang ma ki pat ba in sothu ban peniper kumbong timi apreng ka musical talent ka batikna bat ka ka ba shule da laptop lani mantang la poisu ka juk AI la shai sni anum dan kamsu itimi ban roi le no da ka AI idon na kata ka juk ka ya ka ba shitam bai ki brig badan ka sap karpang bat ngasuso kumen ba ka snoi hadu mantahi ngirang yo ban yetam me heransan wala da ka bubun ni hab ban yele competition bat ki brig ba shutam da ka laptop ban nget ba ka snoi kalong kan kusai bubun kinong temba ngimdei ban tiang bat ngidei ban shoot bat pernai ba ilaga jong ka sap kadai kita fi ong namar ba kum bakalong hakin kisi ba mentangi iba kala suk shi kada e haki ba bon ki liang bat ka ju ka poru ka pemi bon ki jing e hanrei kum ba pi ong ba la arb san snem da ya lenti kum ka ban dang yo snow dang yo I pi kum ne ngikirmen ba pinnang ya chaprang pinnang tur chaprang kum ka jing ra ka jong pi hi ka album orang da jiat nang tur chaprang bat ngi ke ba kirwen ro ba pinnang la ya chaprang bai ba don kham tam ko nong thau jing ra pinnang pen mi shu ki jing ra ke bakan sai bangi ru ngi nayo so nakapor nga shu so ni por ba ki khot ko ban ba khot ni di ban ai ko play ba ni di ban don ko jing songo ye ki pa ba ki bo ju skap ki jing roi jungi klem ko jing kershan jung ki thrai nginum don ka ni ke interview man taru arpsan snem ki la kershan teng teng ban roi len det ki jing roi jungi ru apo concert ko play shibon ba to blame ko pi to khuble shibun e pi ru we
kit khot jong ka Snow White bat ngimla ro khmra kan mau ban songu ya ka jin no banta don banta jong kit khot ki bara le no hashwa shalandet bat le si ki bam don lang shu bat pi menta de bat yakini bam menta ro ngikit bok yang ba phna ya sha shaprang tur shaprang khubli shi bone Kublai. Ketua mentan kelong kajinya keren markhamat bat kit khot jong ka kan ho nong rwai nega ban Snow White na shalong Parlong tongin ya sngam ya kene ko ke jing rwai jong kene ka kan ho nong rwai Snow White ka jing rwai ka bakerteng wat rang dajin Parlong no sngam da kene ka jing rwai ngin penkut artat ya kene ka program ka blawan chapi na ka Akashvani shalong Halin tiyan kislo